Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Ka elaka darang lengba udaloi rengkat bat ki rangba snong ki badon hapo ka elaka darang ka bakentup ya ka snong darang snong pedeng bat dauki kalarai ban khanglut ya ki jaka suari haka khandai tarik bana yayong arajar arpuai namar hakani ka sngi kan don ka jingpet sngopat ba ka ban penlong ha mu sakhya kumsi ban ta ban persya ya ka jingtmu ban sna dam boarding haka wa umngot kumta nakaliang ka elaka rengkat bat ke borsnong bat ki kenhon ki bapnia ya ka tourism kila rai ba on khang shisngi ya ki jaka junga kai pertai hapo darang snong pedeng bat dauki nakaliang jong daloi ula wer ya borok bani snok tilang khamtam ki marjan snong ki badon hapo ka elaka darang bat nong talang bakini trailang bat ke elaka namar hakani ka sngi nakaliang ki paj ba ka elaka kinnej ban pensngo paj ba sha musakhya kum kadak ka jing persya ya kani ka jingtmu ban thau ya ka dam hawa umngat namar lada khang ya kani ka wa kan kata shibon ya ki paj ba ki rayot ki basyong basa hajan jong kani ka wa nakaliang sekretari elaka ni ba kem raksai ni penpau ya kijing persajur halor kenika project jongga umngot hydroelectric project kaba nagreng ka sarkar MDA ka damut ban pengkrek bandam ya kenika dam po seng khnai te nagreng ka ilaka ni persajur ya kene kam kaban selong ka public hearing ha ka khandai terik new benai ha musakhia te nagling ka ilaka hi brokawai ni khot ni wer ya ki nang snong hi brok kawai ke ilaka bat kunju di pramarjan jong ka snong ban persya jur lor kene ka jing thmu jong sarkar namar kalong kene ka dam ka sakta sei kalwai jong ka snong ka thau ya ki bri ki khendau jong snong ki pai ban nang snong bat ikot ni wer yang pramarjan ban hagane ka khandai tarik ngin pakhang ya katur spot barok koi barok silinter ko amon nagaleng ka ilaka ni persya jur ya gane bat ha khandai tarik kan sadon kani ka public ring ha musakhia bat nagaleng ka ilaka ni khot ni wer ya ki ya barok nang snong bat kumju ru ya ka ilaka hi barok koi pahagatay kasni khandai tarik nin pakhang ya kutur spot ka badon ha wa mungat bar shinter ba hakani kasni nin khang sisndon kum gadak jong jing persya ya ga jingthmu jong sarkar bandam ya kane kadam te nata kadaw nakeleng kang penpau ya ga jing persya bejur halor ga jingthmu bantei ya te kadam apok sengkhnai